Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. President ka Khasi Author Society Dr. DRL Nonglai ulong bay ka ketien khasi la ithu kum ketien senrap hakni ke jella lani ka associate official language han re omshim lapanan kampat hai ka office sarkar bapher ulong basyan kin pha jingtho sak sarkar bakan pentrekam ka ketien khasi haki office sarkar ulokunturu yo vice chancellor kanehu bun pha da jingtho sak ministry of home affairs man ithu no ya ka ketien khasi hakariti sinchar kari India. Kani ke jingkren ju gede ke jingalang kan mawuram ya ketien Hindi kapala long haskul ba Nehu. The campus of Nehu, I think all the state students are taking the admission every year. Means this campus is rich in more than 7 languages. Either Asmi, or Manipuri, or Khasi, or Jaintia, or Garo, or Sikkim, or any other. We have all the type of students in this campus. Not only students, also the teachers. This is a kind of challenge for the student as well as for the teachers. They are ready to promote their mother language. If we are not going to promote or take these challenges, so who will take? This is an academic campus, and academic campus is not going to take this challenge. So who will take this challenge? This is our duty. Duty of the students, duty of the professors of this university, as well as administrator also. ये हम सभी लोगों की जिम्मेदारी है कि हम नई शिक्षा नीति NEP 2020 के इस चैलेंज को स्वीकार करें. A scientific literature in the Khasi language, I think I am not knowing. He can see we don't have a sufficient literature in this language. भाषा के दृष्टिकोण से हमने तो इसको पढ़ लिया, लेकिन जब इसके ट्रांसलेशन का विषय, how to translate the Khasi knowledge into Hindi, Khasi knowledge into international language, or Khasi knowledge into other languages. आप गारो नॉलेज इनटू हिंदी, गारो नॉलेज इनटू इंग्लिश और गारो नॉलेज इनटू खासी. क्या हमने कोई ऐसा प्रयास किया? उत्तर शायद ना हो. हमने ऐसा प्रयास नहीं किया. हमने अपनी भाषा मदर टंग को प्रमोट करने का जो हमको अवसर मिला, वो प्रमोशन हमने अपने मदर टंग का नहीं किया. और जब हमने उसको प्रमोशन नहीं किया तो धीरे धीरे दूसरी भाषा का प्रभाव हमारे ऊपर बढ़ता गया. Kini kadi ke jinga ke ye ke Hindi week ke basdang na do kapsau trek hado menta ka singi apoi trek ke bajule man ka snem nadu ka snem khat khandai spa san pholai ti ni pade hapo Nehu pi ngidan ke school ke ba ki department ngidan ko ba
nyau terliai, but la organize ya kenika program daka school, but la shania haka Hindi department, but haka Khasi department. Ti nagata ka daw ni hab banyak trelang ban penlong ya kenika program. Wala daka long ka jirakhe ya ka sengi jong ka ketien Hindi. Tenrai hadin ka jing perkat ka ba benia ka jongi ngila jit ya ka phang pedeng ka bedai bat barok ki departments. Kata galong kenika jingdon kam jong kenika 3 language formula naga bentagari India barok kawai. Ka bomod ba ka English, ka Hindi, bat ka ketien Khasi lani ki wei pat ki ketien dong ketien than jong kenika phang sete lamingi ki long ki badan kam mar kumjo. Tinaga ta daw ni le simenta ban rakhe ya kenika sengi jong ketien Hindi halor ka theme ka ba yadai lang na ka benta ki departments barok kan thop ya ka ketien Khasi bat ngalayo ban kren haka to kamat phangga jonga se phangga jingdon kam ban ganti ketien Khasi. Ha kata ru ka jikli kalong ka badan kam pi ka jing itu haka ni kalyang kalong ka jing itu haka pule ka puthi. But ya ka subject Khasi la itu mendai tang da kanika university hanrei nado Kolkata University, Guwahati University, but hadin kaneho. Ti kalong ka subject nomor kata kebala itu daka UGC lani University Grants Commission jong ka sarkar India. Kani kajing itu kalong kajing itu hakalyang ka puli puthi hanrei kani kamdai kata ka baki ong ba itu dakriti sensiar lani ka constitutional recognition. Dai na kata ka daw ngaso ong mene ya vice chancellor baladan kalat udai ban tho sia ka Ministry of Home Affairs ban itu no ya ka tin Khasi apo ka kernet ka bapra tingin sapet kumno unle namar ula ban bhayanga ban penlong ya kene program tingla ayo ban kren yu uro tin sapet hagono kam unla ban le kene namar o wei vice chancellor manchwa ula tho sia ka Sahitya Academy ban itu ya tin Khasi bat nadu kata kapor hapo ka Sahitya Academy ro la itu ya tin Khasi bat kidan arngot ki nong tho bapok ma jongi kita kilong u ma DS khongdop bam kwa hedwar play but I babu SS Majau kelayo iki awards ki behe na ka Sahitya Academy ti nrei kiniru ki jing itu kidang long tang ha kaliang jong ka tho katar ki itu da ka Sahitya Academy kadang dei tang ha kaliang ka tho katar hanrei ngidon kamanta ya ka jing itu da ka riti sensyar namala dale itu da ka riti sensyar ti ngila dan ki hok baro kumbadan gitu ki arpo artele ki jajktien hari India banyo iki jingrap naka benta ban penroy pensan niki bat kumjuro ban thawbon ki lat trikam trejam naka benta ki longdien ki jonge to kawe ni ki daw jong ka jing suki ka jing penrung ya ka tin Khasi hapo ka khrin ka bapra kadai namar ba ngalak men ong wat ki nongelam jong Khasi Author Society ru mensua but kumju ru ki nongelam jong ka jela kim simla poi perkhat ban dawan nangkong ya ka jing penlong official language lan tin sarkar ya ka tin Khasi hapo ka jela dei tar hadu kasnem arajar lai arajar saw ba ka Khasi Author Society hak to por hapo ka jing lam jong uma WR light flangkum president jong Khasi Author Society ngila lech barok khat ki MLA ki bahari Khasi jaintia bari bhoi bakin wanra ya ka bel ban penlong ya ka ketien Khasi ka wen ki official lenek tin sarkar hapo ka jalla kumta ka asnem arajarsan ngi layo ban kentiu ya ka kerdan yo tin Khasi syaka kerdan jo ka associate official language kentup ya ketin garo ta ti kani kalalong agji sya ka weni kilat kiba nakaliang jong sarkar India kala ban priang ba kala dai ka ketien ka baran kam hapo ka jela
Henry kadai kumbapi omapi ba kerkom pentri kampat ya tin kasi kum kataka associate official language jong kejala kadang long tang malumana bon ki tanat sarkar bon ki ki office ki bampat simpenan kam ya tin kasi ya kerkom kabadai tementa nagalian jo kasi author society ngila perkat but let's say ngisa shimi kisen jam hakini ki por khendiat ki por ki banwan bangin dawan no sarkar jala ban penlong umdai syo tangka associate official language hendrai bakin penlong no sendan daka official language nalor ke english ngidon kam ban penlong ya ka khasi ro ka ketien sarkar kumbalong hari india ka english bat ka hindi naka benta ka sarkar kami kilong official language tikam dan jing ARM ya ka sarkar jala ban penlong official language ya ka tin khasi bat ya ka tin garo kumba longka kumba longka english tiladang hila ban le kumta kamot ladang sarkar ka sim kata senjam ka bamot ba ka tin khasi ya ka tin khasi dai ban penan kamlot habaro ki tanat rekam hapo jong ke jala das dokumen bat nga ajiro ya kataka office kabadai jongka katanat jongka sarkar kami kabalala ya kaban penenkam ya kaktien khasi na kabanta bantho ye ki jingtho ke ba pen i pan ba lane kino jingtho kalong ka besisya ba haki tanat sarkar ki babon haki ongno ki institution lane ki jaga pulero layu i sisa bala tho be jaga ketian pareng ti kani kalong ka weina ka jing e ka ba le se kala ban penlong ka jing telot haka jing penan kame ketin kasi ti nakling kasi author society ngatrai ingin sakentu menta jakmat yaki institution yaki tanat sarkar barokhan bakin persang ban penan kam ban tho lang bar ka ketian khasi lada kisngau ba tanggak tin pareng kala biang te ngahi ngasngau ba hangneri khasi hi kampat biang ngidon kam ya kaban tholang bergaktian khasi kadai hi ki sang san perthai bakin sim ya kenika je khi jongi kum kawai na ki matri kam jongki tikidon ka hok ban kren ndai tang ka hok ban kren ndai ka kamram ro ban kren handrai ka ba mangi kwa pat bakan nam dai tang ka jengkren ni kwa bani i ya ka kam pi kawai ni ki kam ki ba kani ka sarkar ka bamenta kala le kalong banwanra ya ka assembly resolution haubnai november jonga snem arajar khatpra but kata ka assembly resolution kalong ban kentu ya ka sarkar india bahkan penrung no ektin khasi bergaktin karo hapo ka kernet ka bapra tikatu kalong kawai ni ki senjam handrai menta nalor ba ki kam ba kila simkhia bha ban budde ne kne kam ni kwa bandai e ya ki senjam ki ba khams khem ba ka sarkar lani ki political party kin kentu ya ka sarkar india ban wanra no sendan ya ka bill lani ki jing terwa hapo parliament kajing kren jong ki mp hapo parliament te kaladon bonsen ting ai khuble ki bakila kren but kalong sisa ka ba mentoi baki kren khnang ba ki wei pat kin khot hapo ka parliament kin tem saphang ka jing dawa jongi ten rei tang ka jing kren kampat biang lada ki simkhe sisa ki dei banra ya ka jing terwa parliament lani ka bel ban penrung no ya tin khasi hapo ka khen ka bakra namar dei tang da ka bel but ba lada ka ta ka bel kalong an kamut ba an hab ban penbhala ne penkala hab amen ya ka sik schedule ti ya kata dei ban le da ka parliament bat lada syukran khlaman ra ya ka bel ti kamut ka syukut tangai jingkran ka ba mangi kwa iki sengsan perthai lada ki long ki banna ka jela lanne ki ni ki party ki ba kham hero ikwa balada ki long sisa ki ba simkhia kin ra sandan ya ka bel ndai kani ka government ka bamanta
jong ka sarkar jala kadai ban tho syai kedar sya ka sarkar kami ban wan ra no sendan ya ka bel shwa bakani ka sarkar kin kan kot kabamut shwa ka election kan lada kani ka sarkar ka tho bat ka pen pau pai ba ya ka ta jing tho ban wan ra no ya ka bel ong no hakani ka dorbar tlang jong ka parliament kata le se kan long ka jing pen honi pai ba ti lada ka rung ne kamrung ngin yu ikan ba kira simi ki senjam ki ba kham skam tena kalian jongi ni ban ya kata bat le se hakini ki benai ki man sawan ngin selej ban budden hagar kam ka ba kham khlan seti senang ba ne dele ktien ki bomdan hapo ka khnit ka bapra kin omdan kalat ban yo jingarap khambon naki niki la ban ong ka tinong wai ki niki central financial agencies to ti kata kan long ka jingdu nong ya ka tin khasi lada kamprong apo ka khnit ka bapra tingin habban pendap sekituro ki waipat ki mat ki ba haki tu ki jing tho ki jongi ba manswa nyimpat dan kidan seki wai ki bangam long ban ya thu epi tathadu ka por bangin submit ya ka jing ban kre ka pura jongi ka bale se kan kan thop bon page ta ti kita ki lok ki bangi perkhat ti haku por ka babyang ngin sa pente epi bangin lej mandawa sya nongba New Delhi ti pi ka jing kren jong o chief secretary ha ko to kasni ka penpau ya ka jing ye jong u ya ka ktien khase bat ulad ayat huro ba ka por ka ba udang le school ulai chabar jong ka jalan re ulapan bo unyale ya ka subject khase ti ngidon kum gitu ki officer ka ai muslim si bon yange kum ka khasi author society menta pan hakaba dawa ban penrung ya ka CBS ya ka ban penrung yak tin khasi hapo ka CBS nakaling jong ngi rang pen kre ka jing tho ngin hap hi ban tho shau chief secretary ba u chief secretary un sim ya ka jing dawa jong ban tho sha CBS namar ladangi lej bet mangi sha ka CBS le se kinam da ithu yange handai lada ka tho hi da ka sarkar katakan kam klan lakat taro kajing tho jongi sya ka sarkar ka long ka badan kam nginum slamban le ya kane ka CBSE ha kajing sya kila don ki kam ki bakile na ka banta ban yo ikinohi kai khasi ki para betre lang bat nga pranohi kai hangnia khasi department kila julet bonsen sya nong ba dali na ka ban pen kre yakini ki test ke bangi onki ki eligibility test yakino hi kai bani kai khasi te kini ki jing persyang jong ka CBSE ni kumba ki long ki senjam ba hakwe khasi insa kan thop ya katin khasi hapo ka course ka jong ki te menta ki student ki school jong ka central government ban pli hangni hapo jela jong te ngin yele teng ba ya ka khasi dai ban rong lemda kumta ki khna khasi jeng ba pule te ki skol kindu ban tep ya ka ten la jong te katakan long ka jingma ya ka ktien khasi bat kum juro ya ka jing long pang ka jai ban reu khasi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.